Ka Sarkar Jila lengbau Menteri Ketenaga Kakoi Kakia ba elhek ulong ba baro ki Jaka mani Blei ki hab ban buat Pyrkhing bahai ki Kyndon belabu hadien ba ka Sarkar kalasya ban pli biang ki Jaka mani Blei. Katu kat ni na ki Kyndon kumbala pen pau do Menteri ki long ba baro ki Jaka mani Blei ken hab ban thau jingset na du Khyrdop shwa ban rung sapo. Koi pat kalong badon kamru ban sim kerteng ya baro ki bawan rengkat ki nambau phone kenang ban pensuk hadien balada ja badon kinu ki jingja ki badon ki bayo koben. Ha kejuk apor ukuntu pat yaki kenhun yang baper bakin bot Pyrkhing yaki Kyndon belabu kenang baka jing singan kande yaki hi. Menteri ulai thuru balap tharu ya baro ki medical health officer kin hab ban lei a jing hikai ki kenhun yam kumnu ban penon kam yaki tiar thau jing set bat kiwei ki jing hikai kabai dei bat COVID-19. Nakaliang kejonga kum health minister ngadap ong laai ko order lengba jong udia cersemai by habaro ki balak lani ki kenhun yam ki bodon ki in charge of the medical officer ki bodai ki doctor bodai in charge jong ngatu ke area ki dei maki ki bodai belai ai ya kaneka awareness hagaju ko por ban ai ya ki training kum no ban yat kat kum ka protocol kadang bukan don kadang no ka jing e ka jing thun ka jing long ka jing punya ya ki kam mani Blei jong joki kata de ka pensuk lang yawat de kinong punya jong kiniam ba peru wali ki balang ba peru ko pensuk ikiru nama dak bagale kumta ngi yo ki information ni bobiang yo ki phone number ni bobiang ada don kanu aba maki lada don mano hapo yang mani hi lani hapo ka Jaka ba drug ki mani Blei jong ki ada don mano bala detect positive immediately la ban inform no ya ki ka health department ka juga poru bala ban pentip no ru ba ki bahai wasam ki jongki kerana menyo mende ka ai babhar ka jongki kumano mata ba haying yang bru ki ju mende ni ka tandan haying khawai ki mende ni ka tandan da ki khot tang lai ko so ko ru ki ju mende ni ka ta ka tandan ban menyo ru ban phone number ban suk ki jing trika yang syukur terpat jurhi ya baro ki pat niat pat Kristan berkibai di janyam ki ba de nga nyam ka Kristan du apa gilet ci ying mani jong Blei tingila so thu ba gilet ci ying mani jong Blei kum galong ngani ngapor kamni ngapor kum ki por men shwa la ban shong khamya la ban shwe le kat ba ki sotanan reem benda hi ki gerpat ya ke gerpat hi jonga nak benda jong ki pai ba baro ba larang ilet ka kedua ka jing mani ke jui ke bangi ilet kadang idon aku nu balang ru compare tang bangi diban bo renti ya ka advisory protocol ke ba ai naga health department